U Blei, ba sa shisien pat u la pynlah ïa nga ïa phi ba ngin lum ha kane ka ïing, ban ïa shakri pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khraw bad kaba don bor tam eh ka jong u. Ngi dei ban kynmaw barabor ba ngi dei tang ki briew, ki jingthaw ki jong U Blei. Bad ka mon ka jong U Blei ïa nga ïa phi kum ki khun ki jong u, kum ki bangeit ha u, ka long ba ngi ngin shakri ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong u. Nga ai khublei ïa phi ki para bangeit kiba ïeit ki jong nga ha ka kyrteng kaba khraw ka jong U Jisu Khrist. Te ha kane ka por mynta nga don ïa ka mat kaba nga la pynkhreh na ka ktien jong U Blei. Bad ka jingkren jong ka kyrteng ka jong nga ka long ka bor jong ka ktien ka jong U Blei. Ka bor jong ka ktien ka jong U Blei. Te ngin ïa peit katto katne tylli ki dkhot ha ka ktien jong U Blei. Te shuwa ba ngin ïa shuh shuh shaphrang, to ngin pyndem ha ka jingduwai. Me long U Blei uba dei hok ban ïoh ïa ka burom, Kpa ba ïeit. Bad ha kane ka por nga ai ka burom sha me, tang sha me, bad tang sha me hi. Shim ïa kane ka por, Kpa ba ïeit, pyndonkam ma me, Kpa ba ïeit, ba me men ïoh hi ka burom na ka, Kpa ba ïeit. Ai ïa ngi lang iwei pa iwei ha kane ka por, phah ïa U Mynsiem jong me ba un da kren hi hapoh ki tyngkong shkor ki jong ngi, hapoh ki dohnud ki jong ngi, ba un pynshisha ïa ka ktien ka jong me ha ka jingim ka jong ki. Ïa kine baroh nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu uba U Trai, naduh mynta sha bymjukut ruh. Amen. Ka bor jong ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban sdang ïa ka jingkren jong nga da kaba nga ong ba ka kambah kaba khraw tam kaba ngi lah ban ïohi ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ka dei ka jingdon jong ka ktien ka jong U Blei. Ka jingdon jong ka ktien ka jong U Blei ha ka pyrthei ka dei ka kambah kaba khraw tam. Namar kane ka ktien ka jong U Blei lada ki hajar snem ka la ïai don. Ba lada phi shim mynta phi pule ïa ka, ki dang long thymmai bad ki dang long ïadei beit bad kine ki por ba mynta. Lehse da phi don ka kot kaba sngewtynnat katno katno ruh, phin pule arsien laisien ïa ka, phi sngew ngiah noh. Phin pule lehse da ka sngewtynnat katno katno ruh, san sien te, la ngiah. Hynrei ka ktien ka jong U Blei pat ka don ïa kata ka bor kaba nga lah ban ong ka bor kaba pynthymmai lade hi. Ka ïadei beit. U Paul u kren ïa ki jingkren jong u ha ki shithi ki jong u lehse 2000 snem mynshuwa. Hynrei da ngi pule mynta ruh ngi sngew kumba u kren mynta. Namar balei? Namar ka ktien ka jong U Blei ka dei ka ktien kaba im. Ka dei ka ktien ka jong U Blei, ka dei ka ktien kaba im, bad ka dei ka ktien kaba U Blei hi da ka bor ka jong u, da ka bor ka jong u, u pynlong ïa ka. Namar kata ngim dei ban shim sting ïa kane. Ngim dei ban shim sting ïa kane. Ha kine ki sngi ngi im, ha kine ki sngi kiba ki briew ki la duna bha ka jingshaniah ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki la duna bha ka jingshaniah ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngam tip ka daw balei, hynrei lada nga kren ïa kane, wat ha ki bangeit ruh bun sien ki la shim sting palat ïa ka. Ki don ïa ka Baibl, hynrei kim ju pule ïa ka, ba kin pule, ba kin jir ïa ka bor kaba ki lah ban ïoh, ym nawei nawei, hynrei tang na ka. Te bun sien pat ngi ngim leh ïa kata. Pule bad nga na ka kitab u Jeremiah lynnong ba 23, dkhot kaba 29 bad 30, ngan pule ki kyntien kiba ong kumne. Ka kitab u nongïathuhlypa Jeremiah lynnong ba 23, dkhot kaba 29. Hato ka ktien jong nga kam long kum ka ding, ong U Trai, bad kum u tyrnem uba pynwit jin ïa u mawsiang? Uba, dkhot 30 pat, namar kata ha khmih nga long pyrshah ïa kita ki nongïathuhlypa, ong U Trai, kiba duh ïa ki ktien jong nga, uwei uwei na la u paramarjan. Nga kwah ba phin bat bha ïa kane dkhot 29. Hato ka ktien jong nga kam long kum ka ding, ong U Trai, bad kum u tyrnem uba pynwit jin ïa u mawsiang? Phi, kaei kaba pynlong ïa U Trai ban kren ïa kine ki kyntien ka long namar ba kine ki briew ha ka por ba une u prophet, lane u nongïathuhlypa Jeremiah u ïathuhlypa ba kan sa wan kata ka jingeh kaba khraw ïa kine ki briew. Namar ba ki la mane blei thaw, ki la phai na U Blei. Hynrei ha kata kajuh ka por, sngap ïa nga ko ki para. Katba une u Jeremiah u nang maham, Katba u nang maham ïa kata ka jingwan, ka jingjynjar ka ban wan, kiwei kiwei ki nongïathuhlypa ki mih. Ha kajuh ka por ki ong ïa ki briew, nai wat ngeit u Jeremiah. U shu thok u Jeremiah, um lei lei, um wan kum kata ka por. Hynrei ngi tip pat ba ka kyntien kiba u Jeremiah u ïathuhlypa ki jia long kiba shisha. Kaei kaba nga kwah ban ong ka ong kumne, ba kumba U Blei u la ong ba ka ktien jong nga ka long kum ka ding, ka la pynwit jin ïa ki khun Israel, ki khun Judah ha kata ka por. Namar kata ka por haba nga pule na kawei ka por sha kawei ka por, nga pule ka ktien jong U Blei, nga shem ba ka ktien jong U Blei ka don shisha ïa ka bor. Ka don ïa ka bor. Bad nga kwah te ba phin sngewthuh ïa kane, ba kane ka bor jong U Blei, kane ka bor jong ka ktien jong U Blei, ngi lah ban ïoh haduh mynta ruh. Haduh mynta ngi dang lah ban mad ïa ka, kane ka bor. Ngi dang lah ban ong kumno, kumba ka bor ka don ma, electricity, kumba ka don hangtei, ka light ka don hangtei. Te ma dei ïa nga ïa phi ba ngin plug ïa ka jingim jong nga jong phi ha ka ktien ka jong U Blei, ba ngin sngewthuh ba ka bor ka jong ka ktien jong U Blei ka par ha ka jingim jong nga jong phi. Namar kata ka daw nga ngam sheptieng. Nga ngam sheptieng ba ngan ong ïa kiwei lada nga ïakren bad no bad no, khamtam ka ktien jong U Blei. Nga ngam ju sheptieng ba ngan ong namar ka Baibl ka la ong. Ngam ju sheptieng ban ong kumta. Bun ki briew ki ong, ka Baibl ka la tymmen. Kam long ïadei shuh bad kine ki sngi mynta. Hynrei nga ngam ju sheptieng ban ong ba ka Baibl ka la ong. Balei? Namar ka Baibl ka dei ka ktien jong U Blei kaba don ïa ka bor. Tang namar ba phi tip lut ïa kiei kiei baroh, kata kam lah ban ai phi ka bor. Tang ka ktien jong U Blei. Ngin ïa peit namar kata ka daw hynñiew tylli ka bor jong ka ktien jong U Blei. Wut wut ngin ïa peit, wat sngew wat tieng, phi ong hynñiew tylli te la slem. Te hynñiew tylli ngin ïa peit wut wut ïa ka bor ka jong ka ktien jong U Blei ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi. Kaba nyngkong, da phi peit ïa ka kitab Genesis, lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba ar, lynnong kaba nyngkong bad kaba ar, ïa pule hi ha ïing. Kaba nyngkong, ka bor ka jong U Blei ka don, ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka don ïa ka bor ban pynpang. Ka ktien ka jong U Blei ka don ïa ka bor ban pynpang. Ban pynpaw. Ban pynpaw ïa kaei? Kaba nyngkong eh, ka ktien jong U Blei ka don ïa ka bor ban pynpaw ïa kine kiei kiei baroh, kumno la thaw ïa ki. Kumno ïa ka pyrthei la pynlong, kumno ïa u briew la pynlong, kumno ïa ka sngi, kumno ïa ki khlur la pynlong. Ka ktien jong U Blei ka la pynpaw da kaba shai. Hynrei ha kine ki sngi mynta pat ka science ka ong kumno, ka ong em, ïa ka pyrthei baroh kawei ym shym la pynlong, ka shu jia long ryngkat. Ngi ki briew ngim dei kiba la shu shna, hynrei ngi dei kita kiba la shu evolve, lane la shu kylla dur na u shrieh lane na u tngaw. Hynrei phi tip ne em, nga ruh lade nga dei uba pule science. Hynrei katba nga dang pule ïa ka science, nga shem ba barabor hi ka science need to be updated, ba ong ktien nongwei. Lane ka science ka donkam ïa lade ban pynbha, shu nang pynbha kumta. Ki science kiba ki briew mynshuwa ki pule bad ka science kiba ki briew mynta ki pule ki la ïapher, la kham bha mynta ki ong. Bad don ruh kata kaba ong ba kaba pule mynta hadien 25 snem lashai la pynkylla biang ïa ka science. Te kaei kaba nga mut ong ka long ba ka ktien jong U Blei pat kam kylla. Kam kylla. Ka la pynpaw ïa nga ïa phi ba ïa kaei, kumno ka pyrthei la thaw, kumno ki long kiei kiei kiba long kumba ki long. Nangta ka ktien jong U Blei ruh ka don ïa ka bor ban pynpaw ba balei ngi ki briew ngi long kumne. Lane ka pop ka jong nga ka jong phi. Phim lah mano mano ki briew jong ka pyrthei, ka jingstad jong ka pyrthei, kim lah ban pynpaw ïa phi, kim lah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka jingpang ba kynja mynsiem ba kata ka dei ka pop, hynrei tang ka ktien ka jong U Blei kaba pynpaw shai ïa kata. Balei ba ngi long kumne kumba ngi long? Balei ba nang sniew ka jingim ha ka pyrthei? Balei ba nang sniew ka pyrthei? Balei ba nang mih kine kiei kiei? Ka science ki ong, jingstad briew ki ong ba dang duna kane, ba duna katai, hynrei ka ktien jong U Blei ka pynpaw ba dei ka pop, ba dei ka pop. Ka ktien jong U Blei ka da pynpaw, ka da pynpaw shai kdar. Ym tang ïa kaba shabar ka jong u briew, hynrei ïa kaba shapoh ka jong u briew. Ka dei ïa lut, ym don kaba rieh. Ba ka ktien jong U Blei ka don ïa ka bor halor kata. Nangta ka ktien jong U Blei ruh ka pynpaw, ka don ïa ka bor ban pynpaw ïa ki jinglong kiba shisha ki jong U Blei ruh. Hooid, lada ngi peit sawdong kylleng ka pyrthei, ngi ïohi ki lum kiba itynnad, ngi ïohi ki dieng ki siej, ngi ïohsngew ki lyer, lehse ha ka jingmut ka jong ngi ngi pyrkhat ba don U Blei. Hynrei ka ktien jong U Blei pat, ym tang ba ka shu pynpaw ba don U Blei. Hynrei ka ktien jong U Blei pat ka pynpaw kumno une U Blei u long. Kaei ki jingthmu ki jong une U Blei. Kaei ka mon ka jong une U Blei. Bad kumta ter ter. Nangta kaba kham sngewtynnat ka long ba ka ktien jong U Blei ruh ka don ïa ka bor ban pynpaw kaei kaban jia ïa ngi hadien ba ngi la khlad na kane ka pyrthei. Kaei kaban jia ïa ngi hadien ba la khlad na kane ka pyrthei. Mano ba lah ban batai? Ym don uwei ruh u riewstad jong kane ka pyrthei. Ym don kawei ruh kata ka jingpule ha kane ka pyrthei kaba lah ban batai shai, ba lah ban batai shai kdar. Kumba batai ka ktien jong U Blei, kaei kaban jia hadien ba ngi la khlad na kane ka pyrthei. Lada ki lah ban batai kane, ki lah ban batai kata ruh, ki sah tang ki jingbatai. Hynrei ban pynshisha, ban da don shisha kata ka jingpynshisha kaba da thikna kum ka ktien jong U Blei, kam lah, kam lah. Namar kata ka daw ka bor jong U Blei kaba nyngkong, ka ktien jong U Blei kaba nyngkong ka don ïa ka bor ban pynpaw. Kaba ar pat, kaba ar pat ka ktien jong U Blei ka don ruh ïa ka bor ban pynbeit. Ban pynbeit. 2 Timothi lynnong kaba 3, pule bad nga na ka kitab, na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha u Timothi. Kaba ar. Ka shithi ka jong u Apostol Paul sha u Timothi, kaba 2, lynnong kaba 3, dkhot kaba 16. Ka jingthoh baroh ka long kaba la pyrsad mynsiem da U Blei, bad kaba myntoi ka jinghikai, ka jingsneng ïa ka jingpynbeit. Ïa ka jingpynbeit, bad ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok. Hynrei nga kwah ba phin bat ïa itu i kyntien jingpynbeit. Ka ktien jong U Blei ka don ïa ka bor ban pynbeit ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong phi. Nga kynmaw, nga dang khynnah mynshuwa, te ngi ïa sngap ïa ka jingïathuhkhana i pa ha balang Pohkseh. Te i pa ha kata ka jingïathuhkhana ngam kynmaw shuh kaei i ïathuhkhana, tang ba i ïathuhkhana ïa kata kawei ka ïit kaba don hapoh kata ka ïew. Bad ha kata ka ïit, da phi leit ban peit ha kata ka ïit, shibun lada nga leit ban peit ha kata ka ïit, lada ka jinglong jong nga shapoh ka long kum u sniang, ka pyni ka dur jong phi kum u sniang. Don ki briew ba leit peit hangto ki ïohi lade kum ka langbrot, ki pyni ka jinglong ba shapoh. Don ïa u briew pat ba leit ban peit hangto, don ba ïohi lade kum u bseiñ ïa ka jinglong. Kumta ki ter ter la ka jong ka jinglong te. Te i pa i ong ba kata ka ktien jong U Blei ka long kum kata ka ïit khmih ba ngin peit ïa lade, ba ngin pynbeit ïa la ka jong ka jingim ka jong nga, ïa la ka jong ka jingim ka jong phi. Ynda la wai ka jingïaseng leh leit sha ïing thop thop da ka kjat. Para kynthei jong nga iba ka para khatduh i dang kham khyllung bha ta ka por, i kylli kine i pa, i ong, "Pa, don shisha seh kum kata ka ïit?" I pa pat, "Don kein, ka don. Phi la peit pa kata ka ïit? Phi la peit kata ka ïit?" Pa i ong, "Nga la peit kata ka ïit." "U mrad aïu phi ïohi lade pa? U mrad aïu phi ïohi lade?" Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ba kane ka Baibl ka dei kata ka ïit ba ngin peit ïa la ka jong ka jingim jong ngi, ba ngin pynbeit ïa la ka jong ka jingim jong ngi. Kane ka dei kata ka standard ba ong, ha? Kata ka jingthew. La ka jingim jong nga jong phi ki ïadei ne em bad kane. Kam pher la ong mano mano kumno kumno, kam pher la ong mano mano kumno kumno ruh, hynrei lada ka la, kane ka la approve, lada kane ka la kyrshan ïa kata ka rukom im jong phi, ka la beit, ka la biang. Lada dang pyrshah ïa kane, ym pat biang. Tang ka ktien jong U Blei kaba lah ban leh ïa kata, ban pynbeit, ban pynbeit ïa ka rukom pyrkhat ka jong nga ka jong phi, ïa ka rukom, ïa ki kam ki jam ki jong nga ki jong phi. Nangta ïa kaei, ïa ka akor ka burom ka jong nga ka jong phi ruh barabor ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba don bor ban pynbeit ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong phi. Nangta kaba lai pat, ka ktien jong U Blei ka don ruh ïa ka bor ban pynkha pat, ban reproduce, ong ka ktien nongwei. Pule bad nga na ka Gospel u Lukas lynnong kaba 8. Gospel u Lukas lynnong kaba 8, dkhot kaba 11. Te ka pharshi ka long kumne, uta u symbai u long ka ktien U Blei. Hynrei nga shu shim tang itu i dkhot. Hynrei kaba nga kwah phin leh ka long ba phin pule hi naduh ka dkhot kaba 4. Ba ka ïathuh shaphang uta u pharshi jong u nongbet. Ban ngi i hangto, hangto ka pharshi jong u nongbet ba uta u nongbet u bet u symbai jong ka ktien jong U Blei. Don uba hap hapoh, phi tip ïa kata baroh khoit. Don ba hap harud lynti, don ba hap ha ka jaka maw, don ba hap hapoh ka khdew sboh, bad kumta ter ter. Hynrei kaei ka jingmut kaba nga kwah phin ïoh pat ka long kane. Ba kane ka ktien jong U Blei, haba ka hap ha ka dohnud kaba sboh, ka dohnud kaba shah, mo, kaba shah ïa kata ka jingpynkylla, kan mih. Bad kan mih, ynda haba ka mih, kan heh, kan san. Bad ynda ka mih ka heh ka san hapoh ka dohnud ka jong phi, kan paw shabar kein ha ki kam ka jong phi. Kan paw shabar kein ha ki kam ka jong phi. Hynrei bun sien kaei kaba ngi long ka long kumne te. Ba ngi dang ngi peit nabar ïa ka dohnud ka jong ngi. Teng teng i te i kum ka, sngap bha, i te i kum kata ka khyndew sboh. Na jrong khyndiat don i khyndew ba i sboh bha, hynrei hadoh hapoh pat tdiaw tdiaw ruh maw. Bun sien ngi long kumta ha jingim. Hynrei kaei kaba ka ktien jong U Blei ka kwah ban ïoh ka long ba ym dei tang ba nabar ba biang, hynrei napoh ruh ba kan long kaba pdiang, ba phin kjap ba ïa kata ka symbai jong ka ktien jong U Blei ban hap hapoh dohnud jong phi, ba kan san ha ka jingim ka jong phi. Ban da ba ka san kan paw ha ka jingim ka jong phi, kan paw ha ka jingim jong phi. Hynrei kaba kham eh ka long ba mynta pat ka long kumne phi. Ba long kumne phi. Ba ngi ki khun Khristan pat ngim ju pule ka ktien jong U Blei, u symbai um ïoh ban hap ha ki dohnud ki jong ngi. Te kumno kein kan san ha ka jingim ka jong ngi? Balei ngi sah khyllung sah? Balei ngi tlot sah? Ni nga te teng teng la sngewbha ïa sarong ruh ïa ka jingtlot. Ni nga te ba tlot bha phi te, Jisu. Nga shu ngop, kumno ta ki sngewtynnat ïa ka jingtlot. Ni don ba, ni nga te ba tlot bha ha ka jingim Khristan. Ni sngew kumba ki sngewtynnat kumba ni kata ka jingtlot. Hynrei kaei kaba nga kwah ïa phi ka long, pule ka ktien jong U Blei, dem dap ïa ka ktien jong U Blei bad shah ïa kine ki symbai jong ka ktien jong U Blei ba kin ïoh ïa ka jaka ha ka dohnud ka jong phi. Ba kin san, ba kin paw ha kaei, ha ka jingim ka jong phi. Ka bor kaba saw pat, ka ktien jong U Blei ka don ruh ïa ka bor ban pynphai pat. Ban pynphai pat ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong phi. Pule bad nga na ka shithi ka jong u apostol Petros. Lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 2. Lynnong kaba 2, ka shithi u Petros kaba nyngkong, lynnong kaba 2, dkhot kaba 25. Namar phi la ju leit sakma la kum ki langbrot, hynrei mynta la pynphai pat ïa phi sha u nongap langbrot bad u nongsharai ka mynsiem jong phi. Ka tang ka ktien jong U Blei kaba lah ban pynphai pat ïa ka mynsiem jong nga, ïa ka mynsiem jong phi sha U Jisu Khrist. Nga kynmaw uwei u, kine kiba don mobile phi lah ban ïa peit. Uwei u riewkhraw jong ka jingngeit uba kyrteng u William Tyndale. Lehse uba translate nyngkong ïa ka Bible sha ka kyntien phareng. Une u dei u bym ngeit Blei. Haba u ngeit Blei u dei uba beiñ ïa U Blei. Tip haba U Blei pat u mon ban pynphai pat, ym don ka jingeh. Katba u dang shongkai ha kawei ka bah, long ba her iwei i sla, tang shi sla. Shi sla. Her tang iwei i sla i hap hangne hapoh jan kjat jong u, hangne uba shong tu jan hap hangtu. U shim ong i kot ïa u thi, u shim peit. Dei kata ka Rom lynnong kaba 3. U pule, u pule, u pule, bad tang na ita i u pule. Tang na ita i shi sla jong ka Bible kaba la jot, nga lah ban ong. Ka pynkylla plak ïa ka jingim ka jong u. Ka pynphai pat ïa ka jingim ka jong uta u riewkhraw. Nangta peit ïa uwei pat u riewkhraw, u C.S. Lewis. Lehse phi tip ïa kata. U dei uta u nongthoh uba khraw bha ban defend lane ban ïada ïa ka jingngeit jong nga jong phi. Mynta ngi tip ïa u kumta. Hynrei mynshuwa pat u dei u atheist, u bym ngeit Blei, hynrei tang ka jingpule ka jong u shisien ïa ka ktien ka jong U Blei ka pynkylla pat ïa u, ka pynphai pat ïa ka jingim ka jong u. Bad bun ngi ïohsngew kum kita. Bun ngi ïohsngew kum kita. Lehse don ba shu pule ïa phi ka ktien ka jong U Blei, phi sngew dei. Nga kynmaw ka jingïalade ba nga pynlong ïa nga ban ngeit ïa U Jisu Khrist ka long, nga la heh la san ha ïing Khristan hi, nga ïohsngew ïa U Jisu Khrist, tangba kaba ktah eh nga ka long ka dei ha ka por ba nga leit camping. Ba kata ka jing camping ka dei ba ithuh khana i Bah, i shim klas i Bah Pastor Ïew. Ba kata ka jingshim klas nga dang khynnah ha kata ka por. Ithuh khana ïa nga shaphang, ïa ngi shaphang kata ka pop, shaphang kata ka snam jong U Jisu Khrist ba ka sait ki pop, kumta ter ter kita kiba donkam suda kita. Haba khatduh i ai ngi iwei i kot lyngkdiap ba long barit barit tang kum ine. I ong, katno ngut na pdeng jong phi kiba la ngeit ban ngeit ïa U Jisu Khrist? Da phi ngeit ïa U Jisu Khrist, thoh H, mut hooid, thoh bad ka kyrteng. Lada phim ngeit, lada phim pat shu kwah pdiang ïa U Jisu Khrist, thoh E, mut em. Tangba wat thoh kyrteng, thoh E. Te nga pat nyngkong te, dang khynnah te, ki bakha jong nga ki ong ïa nga, mynta te shah mai hi, phin baptis noh, shah mai hi, ma marwei shane. Ha ka dang khynnah duh, sngap jan nga pat te. Ha kata ka jingsngew dei palat lade nga thoh bad H. Nga thoh bad H. Ynda la dep pynbaptis, pynbaptis, la pyrkhat pat sa kumno ban ïathuh sha ïing. La pyrkhat sa kumno ban ïathuh sha ïing. Nga kynmaw Frankie, mo, Frankie Rani. Ha kato ka por dang khynnah, la samla, kham rangbah. Nga i la bat phone beit ita. Te nga i khot, Bah, ïa ai seh ngan phone sha ïing. Ïa ai ka phone, nga phone ïa i pa, nga shu ïathuh, Pa, nga la dep baptis. Shi me, ka ktien shnong jong ngi. Tang ïathuh lypa baroh em, ong. Tang ïathuh lypa mynta la wan ha shuti. Mynta me la ïathuh lypa tang la wan. Ïa. Phi i kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long, wat pyneh la jong ka dohnud. Ka ktien jong U Blei ka don ïa ka bor ban pynphai pat. Ym ju don u briew uba la shah palat ba U Blei um lah ban pynim ïa u. Ym ju don u briew uba la ïaid jngai palat na U Blei ba U Blei um lah ban kot ban pynphai pat ïa u sha lade. Namar kata ka daw, tang ka ktien jong U Blei kaba don ïa ka bor ban leh ïa kata. Da ka jingstad briew phin kren, katba phi kren ruh ïa ki khun jong phi lehse kiba la ïaid sakma, phin kren da ka ktien jingstad briew jong phi, kin ym lah phai. Kin ym lah ban phai pat. Kren ïa ki, ïa sneng ïa ki da ka ktien jong U Blei. Peit kan trei ka ktien jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Namar la ong te, la ong te, ba shisien phi la bet, ka ktien jong U Blei kam ju long lehnohei. Nangta kaba san pat, ka bor ka jong ka ktien jong U Blei ka long ban pynim pat. Pynim pat. Peit na ka Jingrwai Salm kaba 138, dkhot kaba 7. Jingrwai Salm kaba 138, dkhot kaba 7. La nga ïaid hapdeng ki jingjynjar, me pynshait ïa nga. Men rah ïa la ka kti pyrshah ki jingbitar ki nongshun jong nga. Bad ka kti kamon jong me kan pynim ïa nga. Ba sngewtynnat bha ïa ka dkhot. Ha itu, ha ka dkhot bai, ha ka Baibl phareng phi peit itu i kyntien pynshait ïa nga. Baibl phareng ka ong revive me. Mut ba la pynim pat ïa nga. Ka daw ka long namar ba ngi ngim lah lait na ki jingeh, na ki jingjynjar ha ka jingim ka jong ngi. Nga kynmaw ïa i mei ha ka por ba khlad i pa. Im treh leit sha seng shuh. Im treh leit sha seng shuh. Nga ong balei mei phim leit sha seng shuh? I ong ngan leit balei? Nga la duwai ïa U Blei por ba i pa jong me i don hapoh hospital. Lada ki taïew, jan shi bnai, ar bnai, i shong beit. Hynrei ita i menkmie, ita i longkmie pat iba sah marjan shatei, ba dei na ka balang Presbyterian. Ita pat i ïohi ïa kata. I wan man ka sngi, phi tip ne. I wan man ka sngi, im leh ei ei. I shu pule Baibl beit, bad i mei, i shu duwai i mei. Pule Baibl i mei, shu duwai i mei. Bad nga kynmaw kaba nga ïohsngew bha ha kito ki jingpule ki jong i, i shu pule bha ïa kine ki artylli ki lynnong na ka Salm lynnong ba 23 bad kaba 27. Ka Salm ba 23 bad 27. I pule bha ïa kata, i duwai bha ïa kata. Bad suki pa suki kata ka jingpule ka jong i ka pynkhie im pat ïa ka jingngeit ka jong i mei ha U Khrist. Mynta pat da ong ba ngi pep shiseng ruh i mei um treh shuh. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long kane te. Ba lada nga u khun ngam lah te la ka kmie ïa shi mei ban leit shiseng ngam lah. Hynrei ka bor jong ka ktien jong U Blei pat ka pynphai pat ïa i, ka pynim pat ïa i. Ka lah ban leh kumta. Bad lehse nga lah ban ong, bad lehse phi ruh phi lah ban ong, haba phi don ïa lyngba ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi, haba phi sngew duh jingkyrmen, haba phi sngew duh, haba phi sngew kut lad, haba phi shim ïa ka ktien jong U Blei, phi pule ïa ka, phin shem ka jingtngen. Ngeit ïa nga. Hynrei ma ngi pat teng teng phi, ka daw ka long ba ngi pat haba ngi shem jingeh, shem jingïaleh, ngi phai ki jingpyntngen sha kiwei kiwei te. Hynrei ka source ne ka tyllong jong ka jingpyntngen kaba shisha, jong ka bor ban pynphai pat ïa phi, ban khie pat ïa phi, ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ka ktien jong U Blei. Kynmaw ïa kito u nongïathuhlypa Esekiel, lynnong ba 37, 38. Ba kito ki shyieng, mo, kito ki shyieng kiba la tyrkhong, tang da ka jingkren ka jong U Blei, tang da ka ktien jong U Blei, ba ki im biang pat. Namar kata ka daw ko ki para bangeit, bat ïa kane ka ktien ka jong U Blei, bat ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ai ba ka bor ka jong ka kan don ha ka jingim ka jong phi. Nangta kaba hynriew pat, ka bor ka jong U Blei ka don ruh ïa, oh, ka ktien jong U Blei ka don ruh ïa ka bor ban ai nong, ban ai nong, ban reward, ong ktien nongwei. Hebru, ka shithi sha ki Hebru lynnong ba 11, dkhot kaba 6, dkhot kaba 6. Hynrei khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa u, namar ka dei ïa uta uba wan hajan U Blei ban ngeit ba u don, bad ba u long uba ai nong ïa kita kiba wad ïa u, kiba wad ïa u. Mynne ngi dang ïakren hapoh ka klas jingïaseng samla. Nga buh ïa ki khynnah jingïaseng samla ïa ka target ha ka jingim ka jong ki, ba kin buh ïa ka jingduwai barabor, ba kin shem sngewbha ha kaban shakri ïa U Blei. Nga ong ïa ki ba ka mon ka jong U Blei ka long kaba janai. Ka mon ka jong U Blei ka long kaba janai. Ba lada ngi kwah ban tip ïa ka mon ka jong U Blei, ka dei kaba paka eh, ka dei na ka ktien ka jong U Blei. Ngi nang ïa pule mynne ruh na ka shithi sha ki nong Rom, lynnong kaba 12, dkhot kaba 2, ngi ong ba ka mon ka jong U Blei ka long kaba bha, kaba pynsngewbha eh, bad kaba janai de. Ïa pule lai tylli kita kiei kiei. Bad ma nga ma phi ruh ngi, ko ki para bangeit, une U Blei haba ngi wad ïa u, un ai nong ïa ngi. Haba ngi wad ïa u ha ka ktien ka jong u, un ai nong ïa nga ïa phi. Un ai nong. Ba ka jingai nong lehse um ai mo ïa kaba ngi mon ma ngi, kaba ngi thmu ma ngi. Hynrei u don la ka jong ka nong kaba kham bha pynban. Kaba kham bha pynban. Namar lada ngi wad ïa u, ngim dei ban wad ïa U Blei ha kano kano ka jaka, wad ïa u hangne ha ka ktien ka jong u. Ngin shem ïa U Blei uba shisha. Ngin shem ïa ka mon ka jong u ruh. Ym dei ba ngin leit shong shano shano ba ngin duwai, Om Namah Shivaya, kumba leh ki Hindu. Om Namah Shivaya, ki ong shi ong kumta, balei ba kin wad ïa ka mon ka jong U Blei, hynrei hangne phin shem ïa ka mon kaba shisha ka jong U Blei. Phim dei ban wad sha kiwei, namar don kiwei kiba hap da kñia, da khriam ban ïoh ïa kata ka jingïadei kaba jan, kata ka experience, kata ka jingïakynduh, ka jingïashem kaba marmet shimet shimet bad U Blei. Ki lah ban leit shawei shawei ban wad. Hynrei phi tip ne em, lada phi wad hangne phi tip ïa u, phi tip ïa u, phi sngewthuh ïa u, phi nang ruh ban ïeit ïa u. Namar ynda ba phi la tip ïa u, phi nang ban ïeit ïa u. Kumno ngin ïeit ïa kiba ngim tip? Kane ka don kawei ka jingïathuhkhana hapdeng arngut kita ki rangbah, kawei ka balang. Ta uwei u rangbah u ong, nga la shakri ïa U Blei katne snem ruh, ngam pat ju shem ba U Blei un wan ha khmat jong nga barabor ba un kren markhmat. Te ong ita iwei, lada phi kwah ba U Blei un kren markhmat ïa phi, plie ka Baibl ka jong phi. Plie ka Baibl ka jong phi. Em te ba nga kwah ban ïohsngew ïa ki sur ki jong U Blei ïa ka shkor. I ong, pule eh ïa ka Baibl ka jong phi. Lada phi pule eh phi ïohsngew ïa ki shkor ki jong phi. Phi i ka ktien jong U Blei ka don ïa ka bor kumta. Ka don ka bor kumta ban ai nong. Da kaba khatduh pat, ka ktien jong U Blei ka don ruh ïa ka bor ban pynkhreh ïa ngi. Ban pynkhreh ïa ngi. Ka Gospel u Lukas. Ka Gospel u Lukas, lynnong kaba 12. Dkhot kaba 40. I ong kumne, phi ruh to long kiba la kloi, namar ha ka por ba phim mut ba wan u Khun u briew. Phi ruh to long kiba la kloi, namar ha ka por kaba phi phim mut ka wan, u wan u Khun u briew. Tang ka ktien jong U Blei kaba lah ban ai ïa nga ïa phi kumno ba ngin pynkhreh ïa ka jingwan ka jong U Khun jong U Briew. Kumno ba ngin pynkhreh ïa ka jingwan ka jong U Khun jong U Blei. Hynrei ba ngi pat teng teng ngim ju pule ïa ka. Ngim ju pule ïa ka. Ha ka ktien jong U Blei, shuwa ba ngan shong noh, ko ki para, ha ka ktien jong U Blei, U Blei u la ïathuh shai, u la pynpaw ïa lade. Pura, u la pynpaw shai ïa lade. U la ïathuh shai ïa nga ïa phi ba ngi long kiba pop. Ngi long kiba pop. Ngi long kiba ym don shuh kano kano ka jingkyrmen. Ktien jong U Blei. Hynrei ka ktien jong U Blei ruh ka don ïa ka jingkhot. Ka jingkhot ba ngi ngin wan sha u lyngba U Khun jong u, U Jisu Khrist. Nangta ka ktien jong U Blei ruh ka ong kumno, ka batai shai ïa nga ïa phi ba kumno ba U Jisu Khrist u wan 2000 snem mynshuwa. U wan sha kane ka pyrthei, u pynjaw ïa la jong ka snam, u kiew halor ka diengphna ban siewspah ïa nga ïa phi. Ban siewspah ïa nga ïa phi. Nangta kane ka ktien jong U Blei ka pynpaw ruh kumno ba ïa nga ïa phi la pynthymmai pat lane la pynim pat ha ka mynsiem da ka jingshah ïap ka jong U Khun jong u halor ka diengphna. Halor ka diengphna. Ka donkam ïa nga ïa phi namar kata ka daw ba ngin leh lai tylli kiei kiei. Lai tylli kiei kiei. Kumba nga la ong ïa phi mynne na sdang, haba ngi tip ba ka don ka bor hangtai, ka dei ïa nga ïa phi ba ngin aïu, ba ngin plot ha kata ka bor. Dei ïa nga ïa phi namar kata ka daw ba ngin shim ïa kane ka ktien jong U Blei, ba ngin pule dem dep ïa ka, ba ngin mad ïa ka bor. Ym tang ba ngin shu pule, hynrei pule kata ka ktien jong U Blei ha ka jingkohnguh. Ha ka jingkohnguh. Bad kaba lai pat kaba ngi dei ban leh kumno, ka dei ba ngin pynsaphriang ïa ka ktien jong U Blei. Pynsaphriang ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Pynsaphriang ha ki khun ki kti ki jong phi. Pynsaphriang ha u kurim ka jong phi, ha ka kurim ka jong phi. Pynsaphriang ki paramarjan ki jong phi. Pynsaphriang ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin ïohi kein ïa ka bor jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Namar phi, katba nga pule ma nga, nga shem kane kawei, ba ha une u December 2021, ka Bible ka dang dei kata ka best seller book. Kane kata ka kot kaba ki briew ki thied bun tam ha ka pyrthei, ka dei ka Bible. Dei ka Bible. Namar balei? Ka dei ka ktien kaba im, ngan ong biang kumba ong na sdang. U Mynsiem jong U Blei u pynshisha ïa phi bad u don ïa kata ka bor ban pynïadei ïa ka jingim jong nga jong phi, ka ktien jong u. Namar kata ka daw, ka jingdon jong ka ktien jong U Blei ha ka pyrthei ka dang dei kaba pyndonkam ïa ka, pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. To ngin duwai. Trai, nga la kren, ko Pa baieit khyndiat, ïa ka bor jong ka ktien ka jong me. Bad A Trai, me la thaw ïa kiei kiei baroh ruh da ka ktien ka jong me, ko Pa baieit. Haba me ong long ka pyrthei, la long, ko Pa baieit. Haba me ong long ka jingshai, la long, ko Pa baieit. Ngi dei ban sngewthuh kum ki khun jong me, ko Pa baieit, ba ngi don ïa kata ka bor ha ka kti jong ngi, ba ngin pule dem dep ïa ka, ba ngin kohnguh ïa ka, ba ngin pyndonkam ïa ka ha ka jingim ka jong ngi, ko Pa baieit. Ai ngi ka jingsngewthuh, ko Pa baieit, ba ngin da ïoh mad shisha ïa kata ka bor ha ka jingim ka jong ngi, ko Pa baieit. Ka bor kaba pynlong ïa kiei kiei baroh, ka bor kaba pynim ïa ngi, ko Pa baieit. Ai ba kan don ha ka jingim ka jong ngi ki khun ki jong me. Me long uta uba dei hok ban ïoh ïa ka burom, ko Pa baieit. Shisha A Trai, ki jingmut jong ngi ki long kiba lyngkot eh, ki jingstad jong ngi ki long kiba lyngkot eh. Ngim lah ban ïalap, ngim lah ban ïathuh kumba ka dei hok ïa me, ko Pa baieit. Hynrei to nang pynshisha ïa ka ktien jong me ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ki khun ki jong me, ba ngi ngin sngewthuh ïa kata ka bor, ba ngi ngin shem sngewbha ha kaban shakri ïa me barabor, ko Pa baieit. Ïa kine baroh nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu uba U Trai, naduh mynta sha bymjukut ruh.